Yaro Utroy. Hallelujah. Para bangai beek. Naduk kilong kepa kilong kemi. Ki kun samla kan tebat shan rang. Ki hap ki beret. Ki basuspa ki jong belai. Ki beik ki jong try. Ki kun ki jong Jesu Christ. Hagan ka por ngan yathu ipi. Kini ki por baladap. Ngam yo ban pensnyaw ki khubor ki jong belai. Lang ba kan ke YouTube channel khubor ba tin ublai. Bat ngam yo ban duai ipi. Lang ba kan ke channel. Kadau kolong ba. Kadon ke jing thut, kadon ke jing wit. Hagan ke channel. Tengah kentu ipi. Ngakarpat ipi. Ken mau ke jing duai. Kersyana ke jing duai. Nagabentakan ke channel khubor ba tin ublai. Ai bakan long ke bayat bek. Baik ke bayat renti. Bakam don keno ke jing pentot. Lane ke jing penwet. Ia ka banganang yo. Ban wanra. Ban pensnyaw hapadeng jong pi. Ki khubor ki bakan jaman sim. Khubor ki bakan jabalai. Ki khubor ki bakan jabeneng. Bakan long ke jing kerkhui pi. Ki basngap, ki basyak skor. Ki batrang, ki basliang. Ki basngau bang, ki basngau tiang. Ban sngap. Ki khubor ki jong belai. Hagan ke por ba menta. Ngan ya thu ipi. Umen sim jong utrai. Umen sim bakhoi ubelai. Uong. Upasiao. Penki ka do'no jonga. Ungko khôn jonga to duai. Kadon kalong kami. Utrai. Upenki ka do'no jonga. Ung kadon kalong kami. Ka khuslai palat. Ka kia jingmut palat. Kadon i jingkit i bakia ka jingem jongi. Bat ka sngosi palat. Haduk kenika met jongka kala raiko. Duai menta jongka. Ngakum syikri berit jong belai. Ngan ya thu ipi kum ne. Nang ne syakmat. Ki jing kin wan. Ke jing kin wan. Ko kilong kami. Kenika jing ke bangi kenika dok. Nginom lak lai ke jing Nyap yeng ya lek. Tiha kenika por ba mentah. Unong ya rap ipi. Udai Jesu Christ umen simakoi unang pentingan ipi. Kebalingkot akan ke por ba mentah. Ngayon ya thu ipi kolong kami. Hakanong nung jaka ka fidon. Ngan duai mentah jong pi. Pediang kenika jing duai. Shim kenika kabu kenika lat. Naga jaka syong jong pi. Na jaka o fidon. Ya duai lang bat nga kenika por. Kumba munsim utrai. Pa nga. Ban duai fi. Nga kongo. Nga pendam kenika por. Ban duai fi. Itu ini duai. Trai jisu. Nga pendam nga penrit ildi kejat ke jong me. Yarap kenika long kami. Hagan nga jaka ka bakadan. Mensim khoi. Isnaila meka bat sngaw snaila meka. Metip kijing sngaw si jongka kijing kuslai ke jongka. Kijing jongka kijing jar ke jongka. Ke sngaw shitam. Kijing kit iba kia ke jongka. To yarap ika belai. To isnai ka mensim khoi. Sngaw snai ka ko mensim khoi. A belai jonga. Wat konsuat ika. Wat rangli ika. Yarap lam ika try jisu. Yarap belai kan rat ika jing jongka. Nga duai nika por ba menta. Ki angel ki jong me. Kin lek ban yarap ika try. Men sim khoi. Men lek yarap ika jing jongka nika long kami. To sngaw snai to isnai lam ika. Belai jonga. Naga jaka ke bakadon. To le isnai lam ika belai.
Hangai ikam ba jame kan long gaji em jongka. Maker khoi ka. Mayarap ya ka maker shan pensyat bor ka. Kublai shibon jisu kublai shibon mensim khoi. Kajingo kaburam nga ai syame. Kerteng jisu ngipan. Amen. Yaro itrai. Kolong kami. Kala duai menta jongpi. Ngai ublen yarap ifi. Ada dang long kani ka channel. Ngin se kenduk sa wepat. Kapor. Nam ta kaburam jong try. Amen. Amen.